Kinong tray ko sol ki batray hapo ka office jong ka district medical and health officer West Kasil district kilapan pa yu jing penjao lo ka jing le bom sinyo jong sarkar ban siu ti kanai ko tulop jong ki ka plasakut mentala kumbash po banai ka kongkerlin marwin president ka West but West Kasil's Progressive Health Worker Union ha ka jekren bat kilat thai kubor kala ong ban ka liang ka kenhun ha ki di ki kendiat sngi ulala kala le ban yikendu ikibor badi pe jong ka tanat ka koi ka khia hanrei kim sngu thu shu ha e ka ta ka tulop jong ki ka don namar na po DHS ki ong brade pha sa finance department but ladap ban soi but ai ke jimul jer ban plate noi ko tulop jongki kalai thu ba man tala shpo banai kala hap mani tre khlam tulop but kani kala pen sat hado kata kata yaki namar kata kila kentu ik bor ba halor ba ki ben plate no mar dor ko tulop ko jongki lem kumta kimban si ban simno da kilanti jong ka jeki ki bolom kat kum ka riti sinchar pai ba ngi ki casual employees ki batre po dia manage o West Kasil Noston ni don khandai pesawat tinagaliang jongi ki khandai pesawat ni kerpat jor ki bor di bahlor bikin pensengap lem yakin ki jing bengimak mangalapo kaliang jongi ki casual employees joga di manage o West Kasil Noston ni kwa ban penpaw ki jing bengimak mangalapo sapang katulok jongi ki casual te habangi bot den menta chachi chachi ki banai ki peladan nim su bat nim la shu ban boden hai ka poi ani bitulap jeng habangi le chilol support DHS ki ongba na finance ki la pha support finance handai nang la poi finance nim la shu hai ka don bitulap jeng te menta ka jing ka jongi ka lomba nim ban se ban ni kerpat na ki bot bahlor ni bot bahlor bikin pelaj bikin bitulap jeng kajing set tulop jengi casual employees hapo ka health department Noston ka along shipho banai kenti ni nadu banai ma chadu menta ka jan shipho banai tengi nakalien tu ki casual ni kerpat lagi bor ki bahalor bakin sum bahaban pelat no ya kan ka tulop ka badang sa nadu ma chadu menta bat ka wero ka jing kerpat jui ka lomba sapang ke area namal ka jing penslam ban sewi ka tulop jengi casual kat kum kaan payment jongka wages a kat khandai lai khunreu but ka minimum wages kat khandai so khunreu lada ki penslam hapo jong kita kat kum kanika an ngiti banyo ya ka area tenrei baman la ka por mi sha slam ka jingyo jongi ka simpor be ki banai bingin yo ka tulap rei hadu kini kisi nimpat don kata ka jingyo ban ya kran ya lo kata ka area Teni dawan ki bojo ka bahalor jong ki bahalor bakin pen step no khamtam ya ka regularization kumpa i minister joga tanat ka kot ka khe ilakran hapo assembly hakini ki banai hakan ka assembly banang sudah